to hakini ko por nga ai ngu yo play bangayo biang banwan sha feeling bagani ke jing hikai nganget menen ke sngi pila snap but hakini ke sngi ke bala dep ye ki bangala dep ai baro but sa si sen pat meta ke sngi ru ngakwa ngan sedang biang ye ke jing hikai ke ban long ke jing mentoy ka ba don kam ye fi namar ngakwa ba habang keren ni ke jing hikai ngakwa ba pintip ba kini ki jing hikai ke bang keren ki ye dai bahabat kini ki sngi ke ba menta ki don kam ngi bangin tip ki don kam ngi bangin snot ho dan kami ngi bangin tip ru ayu blay kwa ingi halor jong kini ki jingja ki ngi kendo kat kini hagini ga pertai ga bangi imenta but ngala kren menen ga sngi japang ga Jingpynkhreh ngala kren japang ki arta ligi Jingpynkhreh ga banin kong ga dai ga jingkala ga bamut ga shisha but ngadanget ba fisngo thu ye ga e ga bang kren but ga ba ar ga Jingpynkhreh ka bang la kren menen ka dai banri ye ga jinget ga ba khoy baru blay kwa ingi bangin ailat ye ga jingtrai ga jong blay kanang ba ka jinget ka jingi ka long ka ba khlaim na mar ka bible ka ong ha ka gospel ka jong lucas ka long ka ba khat pra ka khat ka ba pra ba la no jisu wan ha ka ba kum ka ni ka po la ni wan na ka lo ka sngi un wan wa ka jinget chingi ka ba scam ka mat chong blay but again ba la dep kren ni ka to ngala dep ong lepai fi bangan kren biang ni ka ni ka Jingpynkhreh but ka ba ngakwa ngan ai kerteng ni ka ni ka jingkren jong amata ka sngi ka dai biang ka Jingpynkhreh ka ba Donkam Shuh kita ka ke jing hikai ka bang akwa ngan hikai fi ga ke por ba finio I ha ga bible kanu ko ba ja ha ki por baro jong ka tien ga jong blay what adu ha gini gisni kanu ko jing ja ka ba ikum ba kalong ka ba snail ko ba ikum ba ka bam ipoy shinu shinoro and the people ya ga bible kanu ko ba ja ka dan la ka jong ka binta ban pinmi ya ka ai ga ba ha nang ta kita ka de bangi ina ka tien ga jong blay wala ka ikum ba kalong ka ba snail ndre ha pedeng jong ka ka por u blay upen kre i brio jong u ye eke ba baha ka ba unsale na ka ta jingja na ka ta daw nga kwa ba ngan ai gini ka jingkren nga kwa pin snga baha na mal u blay u da kwa palat yang aba de pi ba u kwa ba ni thu yang aba de pi ki ba shakri u blay ye pi ki ba tip ye ka tien ka jong blay bat ki ba duwa ki ba wat ki ba pai show blay u blay kwa i ka ban pin i fi na ka bible bat nga kwa ngan kren fi na ka tien ka jong blay namar ngan pin i fi haba ki dan ki jing jagi bukum kini haba ki dan gini ki lockdown haga bible haba ki dan ki nam sni haba ki dan ki klam haba ki dan ki jing ki dan ki tma ki dan ki jing ja ki bang imlong let's see ka bible ki kai ba ki tu ki brio tu ki por kimlong ban lek chinu chinu henry nap deng jong ka ta ka ba ikum mam dan ai shu ka jingerman u blay nang tau say ba ki brio ki sasno to ayu ka plan ka jong blay ka dan na ka ta daw nga kwangan pin i fi ba u blay haba u penlong ye ki ai lani haba ka ja kanu wat la naga jana ki brio naga jano saitan naga jan nangnu ru hagani ka perthehi u blay udani ka banle ke eke ba khrau upen kre hapo jong ka ta ka por ya ke eke ba unsale pat ka ba bahan ang ta shikmat naga ta daw kum ganuk sangan pani pi kan dia hagani ka por ba u blay la da pin puli na kitab genesis kala nang ka sa huway la singanom puli na shikmat namar kani ka kranyo joseph ga por ba udan kana la dimrao yu ushi Egypt but kum no shong ha Egypt upay ga yin ga jong tanga jong Potiphar ban hang dola kno yu ban ta la kem yu ban tep yu ushi bindi ban bindi yu shong ban hang turu blay la penan kam yu ban da hadien nang to hadien ba bakai ga jing pos ni ga jong paro lawan ra biang yu bu long nong pnia yu ba ar po ri Egypt but nga kwa nga nong fi nda ha ga por ka bo Joseph u yang ha ga bor ba ga buram ga bo blay kun tiu fi yu I ka bible kala dep itu pa ba Joseph uli itu pa ba kan sadan ga nyau snem dong ga jing roi ga jing sei so agari ha ga pertai ada ga nang ga nyau snem dong ga jing janjar but ngani thui fi nda ula dep itu pa ba kan ga nem sneo nyau snem but udah batairu ya ga nem sneo ba kan wan kan long ka sneo ga pertai but nga kwa anong fi la fi puli na ga kitab Genesis kalau nang ga south way na ga khat ga san pulai ga san adu ga khat ga san vinyo pilap na kani ga bible ba ublay ha pa yo Joseph fi yo ibo Joseph shim tip setia ya ga jing mu ga jong blay u Joseph snot ho setia blay po si Egypt henry tangka way ka bangayo iba wat la daw Joseph tip henry utip siya ya ga way ba baro ka ba po si ga jaga ga sneo kan nem sneo ki jing jagi bo yakendo ka dai bo blay u train you upen wan dua ga jing im ga jong but upen long yu ba undan ka jaka ka ba biang ban pen kre ya ka aka ka ba plala ni ka ba khrau ka ban ja
haga jing em ga jong u nang tu shikman but dai na ga daw nga yang nang ni ban hikaya fi ga ne ga jing shisha pipuli dai hapo ka nem sneu nda ka bible ka ong haga khot ga san pulai la pin puli ne ga tin ga jong play ga kitab Genesis fin lap haga tu ga lunang ka ba south way ya ga tu ga tin ka ba ga bible ka ong shai kum ne nganda puli fi na ga bible ka ong snap ngan puli fi na ga khot ka ba san pulai ka ong onda la wai no kita gi news nem jong ga jingdap ker hai ha ga Egypt kita gi news nem jong nem sneu kila sedang ban mi kat kumbo Joseph la la ya tu ba ka nem sneu kala long ga ri bar ga wai but haba ga Egypt bar ga wai kala sha nem sneu ki pai lang kile ka ango pharu ban yo khpu baru pharu la ong ki Egypt bar to khile cho Joseph to le kat ba ong fi but pina puli lang ni ga Bible kong but haba ga nem sneu kala kem ga ri bar ga wai ana kam tau Joseph la play ga ying kan show but ula di ga ri ha ga Egypt but na ka nem sneu but naba kata nem sneu kala jur kata Egypt ki ribaro gile wan shagri Egypt ho Joseph ya ban tet ko naba ka nem sneu kala jur ka ribaro but pin puli ba gani nem sneu ko baja ha hagari Egypt bro ko wai kalong ko ba ima kalong ko ba sneu but ki priu ki hap ka ban kang so pharo but nang ta dem dei ta Egypt ka jak lang ka pertai but pi puli ba dei ling ba nem sneu bo blai open kre yo Joseph ya ka ba unpen pau ya ka ek ba khrau ma ka jing em ka jaw but open kre ru balang ba ka nem sneu kan nyat lani kan pen ki kan ai ka pressure ya ka yeng ka jong u Jacob ke men ka jong Joseph bakin wan mi na la ka Jacob and wan wa jingbam ban thiet na Egypt but dai da ka nem sneu bala pen ki ya ki bakin ha ban ya da ki bon banai ya ka ban wan si Egypt ya ka ban thiet ya ka ni ka jingbam but nda ha ba ki wan pitep ya ka jingja but dai da ka nem sneu but dai ni ka jingja ka ba pen long bo blai open ki ya ka yeng ka jong Jacob but bagi men jong ukin poisha Egypt but bo Joseph ni kan do biak malagi men ngasi kuren lengkot dai haga nem sneu bagi kan do biak bagi yeng sem la ai shong iki sipora Goshen but ngani tu ipin pi pulina ga Bible filap ba kami ka jat benriu Israel nagani ga yeng but dai nagani ga yeng bo Jacob usa duai ki khon baro shwai ka bo niak but dai nangni ga sami ga jing trai ga jong blai ki khatar jat ki Israel dai haga por jong ga jing dai haga por jong ga nem sneu dai haga por jong ga jing bo blai open kre ya ga tu ga jaka ya ka ban pin mi ya ka ek bo ha dai na ga ta daw nga kwak ngan kran ni pi ga ni ga por wat la na ngam la ngan kran lut hang ni ka ek ba dan haga por ga jong Joseph hera na shwan ra fi sa pule pi na ga Bible nado le nang ka live nyo jong kitab Genesis pin lap ba u blai dan ga plan ga kraw shalen de ka ba ki khon Israel kem sim tip ka jat me Egypt kam sngal tho what u Joseph hero sngal tho re ha ga ba khat do u blai open jaya ka ka ba kraw ba pla ka ba hadu mata ga sngi shat pule ka ba ka de ka ba kraw ka ba blai le ba dai na ka daw nga kwa ngan beteng biang ni ga jing hikai ban hikai fi baro ba hap deng jong ni ga lockdown hap deng jong ni ga jing ja kat ni ha ga pertai hap deng jong ni ga jing kan do kat ni na kwa ngan ong fi na kren cha pa ga Jingpynkhreh ba blai udan ni ga ban pen kre ka ka ba kraw ba dai na ka daw ka point jong ka ba kwa ngan kren mata ga sngi artli kaban ningkong ka mga kwa ngan kren biang halol jong ni Jingpynkhreh day hadien mga la kren sa pang Jingpynkhreh na jingla ka bomot na la kren ni Jingpynkhreh ga jinga hare nga kwa ngan pan fi sakaway pan u play ha padeng jong ni aka vitep u play open kre ya Shuh ya kibriu jo play ya kaban ngan ongom ni u play open kre ban penan kam bahaya kibriu jo kata ka nga mga kwa nga fi ay kumaga nga por bangini o ibo play udan nga ban pen eke nga babaha ni shong yel pi yo nga por ban snap nga tin nga jong play fi don ka por nga ban pule Bible fi don ka por nga ban duai ba ka nga por ka ba pi pen bet yela de ba ka nga por ka ba pi wat bahayo play ka yeng ka sembe don lang siya but nang ta de fi yo nga ban pen kre yela de ha ka jing dai ba du play wala klat nga nem dai ba pi pen kre ba pin shuri nga jing pa ha ka mau hap deng jong ni jingja ni long te kum tu nyang long ubadana po ka sop kat mau tu nyang long udang ya ban udang
dan apa kesap dan betiap ayu ublay ule apa jong tu kesap ke jang hendrai nda kala dai ke por ha ka bau tu nyang long un mi ne kesap finu ikan mi ke thap bale ke ba internet bat kan dai ke ba penlong ke jing men toy ba ke jing internet ya ke mariang dai ne ke te daw na kwang anong fi ai ke ne lockdown kan long thik ba manga ba fi ha ba ni shong kum ne ha ni dai ke briu ke ba ka perthai le se ke yo i ni ke jing ba kla ke jing duna ya fi le se bidan ke jing em ke bamlang hadai balai phim shim ba ke ni ke por ka bau blay udang pen kre ya pi naga benta ga babha but ngakwa ngan pen fi naga ni ga bible lesing ngan shim kindiat ki jing ja ga khtien ga jong blay piken mau ha ga por ga jong yanis usandra u jong jesus christ uniu de sandran u ba em slam tam nagi sandran baro uniu la sha pen shitam ha ga go por hende u khlem ya namaro blay plan ni ga jing em ga jong lesi ga tanu ga dei ka nong rem ga ba kwa ga noi fi walai ting jing ya walai ting ya ga ni ga jing pang walai ting ni ga jing ya namalo do blay u khlem pat bo ya pi ba pin ya ndan no bala ban pin ya pi ndan ga no bala ban ka ai ga jing em ga jong fi u yanis u blay u khlem bo yu ba unia wat la da ki we pa ki sandran u blay lo bo iki kum ki mata la ni kita ki ba sha ya na dau trai barok la ya hede u yanis sandran jong jesus christ uklem yap wana ke jing pershang jong ibobon ban peniap yu banamar ba uklem yap lapin rengkang pari usha ko wai ngi dawlen nong hapatmas lapin puli kita jingpen paul nong balingkong fi lap ba new brio lapin rengkang pari o pedang dawlen nong ka bomdan brio ka bomdan jing em hang to la bo bo niap haki marat klau but hang to la bo yu bo ji yap kordet marwai but kadan gede jaka ka bo hapan shong marwai pi yo shong menta hayel pidan bagi bahaya masam pidan ga jaka ka bo biang hendaken mau yohanes udan jaka ka marway la penrengkang pariu la exile u shikana ga jaka but na pipuli u shong ga dal nang patmas hapdeng jong ga jingdo jingermen hapdeng jong ga jingbom sngo tau tip shay un poi hendai ko sunran u jong trai nu pi sngo tho bo nu bre u duai na ga bible ka na pipuli kitab jong jingpen pau to go ba ong mane na nang manin kong ha ka sngi ga jong trai ngala long hau min sim ban wa ni gikten ula yo i yo jesus christ ba wani kendo yo dai hapdeng jongka jaka ka be bau play upin kre yo yanis bau niya de pedang jongka jaka ka be but no pay ga dal nang patmas marway shop u play upin kre yo to ga dal nang bam dan manu be pen thot yo dan manu pen wet baru jisu le yakendo para marway yo but ndaw yakendo u yanis u yap ler naman ndaw yo i yo jisu bala mi pat ha ga buram ga jango ngane thoi pi u yanis u yap ler kullan namadan baru jisu ang wat shapting bo iki ktia u bol peniang pat but pi yo i hapot jongka tu ka jing pen kre u blay le yo u pen yo yanis ban ai menta yang ab dia pi mengintip ya ke kitab jingpen pau mudur la da ngaban ma pi menta ngim dan yo yanis mudur la da ublay khlem ra'i usha dal nang patmas mudur la da yanis shim sha pendengkang par bal ada dan ak to jaka manu tharai ban hikai ngi ya ka perthai ka ban sawan kumlungin tip ayu blay dan ban le ak ni perthai ka ban sawan namar de tang lang bau yanis bau jisu ai ya ke kitab jingpen pau bora ka wai ka ba hikai ki por ki sngi ya ka jingcha ki ban sa ja ni ka perthai bat ya ka perthai ka ban sawan bat ya ka long jong ga beneng ni bora ka wai ni yo no brio o badon ga jaka ka be banu play pen kre yo yanis ya ka ban ai u ki kitab jingpen pau nasngot na dengan ya chakmat lebih puli yo Paul unio apostol Paul udan berabor ga yeng bendi tho gi siti gi jong berabor ha ga yeng bendi ndabu mi yo suban lek sigi balang sigi sinong gi taw be pet gi brio usha dan ga lockdown udan jail dan ga bendi gi bo na usha pipuli usha ga bendi ya Philippi usha ga bendi kelangale pipuli na ga bible pilap yo ne mangam dan Paul pen evi habo Paul dan ga yeng bendi ban se ban tho na ga siti ye gi brio baro tho yo Timothy utho ege shiti absas utho ege shiti show titas utho ege shiti show Philemon na pimpule utho daga shiti ye gaban snang ye gaban kentu ye gaban tho ege bo play don man kran shiki ye gaban penlong eke bakin yang skaba ga jinga but daga jing tho shiti jong o shakini ge brio ge jong play ga bible ni yo i baga ni ge kalalang pen man ka ktian ge jong play ka ba manga ba mapi mentangi snow tho ege jing jli jong play na ge shiti ge bo ni brio tho but ni brio ba kraw bo tho life power na ge
Testament but ula tho ini khambun hi ki jing tho jo ki dai ki ba koror tam ka Bible ki ba batai ni sepang ki ek ba jilio ki ba hadu mentai ki singi baro ki brio ki theology na ka perthai but baro ki brio jo blai ni puli but hadu mentai ni pat shamlet ye ka jing start ka bo blai ai ho hangno habo shonga ka jaka jo ka test habo shonga ka jaka ka ba marwai habo dana ka jaka ka ba I ku mo do jingle man re ki city jo ho ki klalong pen ban ka tien ka jo blai ya ka ba ngabel ma pi menta ni yo ye ka jing shai kumlongin shakri utra de na ka dau ngala kren ni pi ba hap deng jo ka jing hap deng jo ni nam sneo hap deng jo ka jing sa marwai hap deng jo ka jing khangla hap pi yo ban shonga ka jaka ka ba marwai fi de fin tep ba ka jaka ka jo ka Jingpynkhreh ka jo blai mjudan ka no ngan ong e pi ni ka tien mjudan shortcut ba do blai ba de na ka dau la pi kwa bo blai un penan kam pi de fin tep ye ni ka tien bo blai dan ka lenti ka balingkat u hap ban ya lam ni brio bakin hap ban yan na pi puli ka Bible de ka nam sneo ka balanyat e ka Naomi bakan poi sha Moab but they ha ka nam sneo ba ka shong hak do Moab na ka shong pa ka nam sneo ka no pa ka Moab pi puli na ka Bible they hap deng ka nam sneo bakan Naomi ka yo sneo biang bo blai wan pet ye ka Bethlehem but they nang to ba ka kendo ba ka root but na shukran lengkot they ba ka Naomi ba ka root ki mi nang to ki let support Bethlehem but ngani thu pi hap deng ka jing e kala ya hendrai manu bala ban perkhat ba ublay ulapan kre lupa yung katakalenti ba nakayeng jangka ka root kan sa ikendo ba no bawas un sa pankayo kholo ba kertan u obet ba no obet un sa pankayo Jesse ba no Jesse un sa pankayo David but now David un sa mi u Jesus Christ hagado but day nagtagadaw nga khwa kanong ifi nangipet mangi ikum ba ka jaga jingyap ikum ba ka jaga nem sneo ikum ba ka Naomi ka la fail ka la bakla ka plan ka jong blay na margami nang tayo na po ka ri ka danu play balet sa Moab iku ma habakala do no yo Elimelech utunga jangka habakala do no yo malan ba Syria nang poka to jaka ka bagi sanga Moab iku ba ni gabriel kala kot nan lat so ba la kot lut ki ai henry pimtip bakata ka penlong penban bau blay upen kre ya ni gabriel ya ka bakan ya lam ya garut bat bakan yo ya ka pateng ka badan buram bat ban wan ra yo Jesus Christ ka do siya ni ka pertai dailing ba ni ye nakita daw ngayang nang ni ban kran ni fi ba deng jangan ni jingja ka bakat ni wala nang haban syong sipot wala nang haban duai wala nang ong bagila snow jinjan ngila snow e rekan mau ublay udan laga plan udan laga jing tmu udan laga Jingpynkhreh bat nga kwa nganom dan por ban yalam lo efisha ga jat ben Israel kumno ba ni ga jat ben reo ko poi shi ga nam sneu kumno ba ni ga jat ben reo ko poi shi ga jing sha ring mrao bat kala dan ga por ka baki linyar ka dan ga por baki yam reo blay plan ga bakrao bat nga kwa ngani tu epi ha ga ni ga por nga kwa nganong fi abang ga krene ga Jingpynkhreh pitep ko bening kong e gare bo blay pen kre shuai go bon penan kam ge brio na ai ngo you play gane ka ba ar ka ba ngakwa ngan kren kam kloy ge go por gare pitep ne hap deng jong ge ge jingja ka ba kat gare ngakwa ba pitep shisen ngala kren pi nang tai ne kitab Joel bo blay un sa the yo slap ba ba khat do blay un spini yar biang ge jing trai ge kraw jo blay shua ge jingwan ge jo ngakwa ngan ong fi ge go por ka Jingpynkhreh ka ba ngakwa ngan kren fi ge go por gare ka Jingpynkhreh namar ka jing the no ka jong blay yaw ni lap ba ka ba krani ge revival ga pertai ba away ba no blay udang Pynkhreh menta ba nga ma pingin yo por ban show ba nga ma pingin ta singin yo ban duai ba nga kin ma ko jing duai ge jaka Pynkhreh ka jing pule Bible ge jaka Pynkhreh fitep ne bon sin ni duai ge revival nda ge revival kawan fi yo inda habam dan bala ban sngo to ika nda habam dan ba Pynkhreh kawan kum go saw bat na ba kawan kum go saw ka yat bat ka sanot ge bat ngani tu ipi ka klumar pen ban ki brio ki klumar ki jing shakri ki klumar teng ka poi pen ban ka jing lek so jing lek botong bat ngani tu ipi ki brio ki im klumar ki ya klumar namar balai ki Jingpynkhreh fimtep u blay shoban the in u slap u bakhado u balong ka jing trai ka jong men se ma khot ni ka pertai na khwa ngan ong fi ka ni ka por u blay u kuran la pa ba un Pynkhreh ya ka balang un Pynkhreh ya ka met ka jong trai ka balang mga ban mapi ki banget si tulop ka pertai menta ka ni ka por bangin duai om tang baka ni ka jingpang kan jano ngin duai bo blay un pen kalalot ni ki aka baro sa ka plan ga jaw ka ay ka bangi day ban duai menta ka ay ka bangin Pynkhreh menta ka day dongin duai malay ngasni nanong try Pynkhreh yang a blay Pynkhreh yang i baro bangin nang go try ya ka bahaba wan ka lapba kawan ka ta ka umsaw ka telep ngin yo i try bangin yo tuit ringkat bat ka ta ka jing try ka bakraw ka jaw blay ha ka bangin yo i ka jait ben reo ka pertai ki ni yo Jingpynkhreh ki ri ki bampat rung ka gospel
ke gospel ke jong Jesus Christ kan rong bat pin puli pin yu ina ke Bible kan ke jing at ke bakraw hado kata na sai sngot nat ban puli ni ke tin ke jong play na mar hagani ke Bible kan ke jing shai shibun pin puli ke kitab Amos pin lap ke kitab Amos ke nang ke bakandai ke kren je ke jing penchat ke jong play right na pi puli lot ni ke jing ja bara ko bai hapdeng jong ni ke jing bitar hapdeng jong ni ke jing ja ke e ikum ka jat mi sel ka ha ke jing bitar ke jong play pen ban ha ke nang ke bakandai ke khat ke khat wai ke Bible ke hakita ke singan peniang ke tabernacle ke jong David ke balakalon ngan pendam ke jing pen pay jongka ngan peniang pat ke jing tua jongka ngan tay pat ke kumju kumba hagi singi ke man barem bagi dub yo ke basa jongka Edom bagi kita ke jat ben riu baro ke balakhat ke keteng ke jong au trai ubale ke ni bat ne khwa ngan ke abu kuran ke tabernacle ke jong David pite buang kum no bang hakmi ke singi ke wan au trai bau nang lur un lap yo nang at baru tau ba yu ke so wan yu bet yo sembai baru ki lumba bat ki kin penjau ki wan tiang bat ki lumret kin barok kin umno tingan on penpat pen pai pat ye ke jingpen wer ki Israel ki brio jonga bakin tay pat ki shnang bajat bat kan kin shong ki bat kin thung ki bri so wan bakin di ga wan ki kin thau ki peru bakin ba mi so jonka bat nga khwang anong piang ni ko por snap ha gani ke jing tho ka bo Amos kran bo blay un peniang pat ye ke tabernacle ke jong David wal ap deng jong jing bitar ap deng jong jing bishar ap deng jong por ga be u blay udang pen kre ye ga ben peniang pat ye ke tabernacle ke jong David kani ke pat tabernacle ke jong David ke ke jutang ga bo blay le te bo nu brio ka banum kala ka bo blay un le ye ka bat nga kwa nga nong fi kan de ka por sha nga nong fi ni ktin kan de ka por jong ke jing at ka ba kraw kan nan ke jing at ka ba kraw kan nan ka harvest ka ba kraw ka ba ngim pat ji kan ja ha ga ba kiri Arab kiri Muslim ki jaka ki be ki ba ka gospel ke khamro kan mau how slap u ba khat do kan nan ke jing trai na ka ta dau shua jong ka jing trai shua jong ka jing trai ka ba kraw ka jong blay u blay u wat ke brio ki ba nang ye ka ban pen kre ha ga ne ka por sha ingi bangin shong gum ne ai lat ingi bangin shong gum ne bangin ni tuai ba bangin wat ke khmat ka jong trai khnang bangin yo I ka jing trai ka ba kraw ka jong blay khnang bangin yo I ye ka revival ka ba kraw ka jong blay ba ba ka wan ka revival ngin nang gum no ya ka ban ya lingkat ba ka jing trai ka jong blay banginum klumar banginum le ki bam dai hendrai bangin la balwan ra ki brio shakata ka jing pen em ka jong trai da ka lenti ka jong blay nganget ngin yo I biang si sen ni ka jing pernai ka beneng ha ka ba ka Bible ka kren shai ba ka jing ten shan ka jong trai ka ten shan ya lor ki brio jong ka perthai ka nang dum ka perthai ka nang ka perthai ka nang klumar hendrai kan mau u blay wang ngan ten shan la ka khmat alor jong ki brio jong but dai na ka daw nga yang nang ne nga kren ni ka Jingpynkhreh wat it klat ye ka kten bo blay ha pedeng jong ni ki ai open kre ye ka ba ha ka ban mi nang ne na ka daw nga yang nang ne nga kerpat ni pi paro ki ba yo snowing ni ka jingkren jong ka Jingpynkhreh ha nganum lek juleu na mga kwa mga chukran ngan ai man sim pi ba pedeng jong ni ki ai tong ni tuai tong in pen kre ele de bangi pule ba ha ka kten ka jong blay tong in pen kla ka ba mot tong in pai show blay tong in bread lo ka jing sarang jing mai tong in bread ka jing snow kerpang jing snow niam jingi tong in pai no show blay tong in e lo ki baro tong in te bangin yo isai krar bakini ki sngi ki bangi em bangi mentangi de yo isai ba pleng kam dan jing mot ka spa pleng kam dan jing mot ka buram brio pleng kam dan jing mot ka ta ka jing nang jing start brio palat kam dan jing mot ki ka bor brio kam la le ye ka de ka por ka bangi yo ka jing kai ka ba kraw ba de kuma ka de ka por bangi snot ko pleng ka jing long brio kam mentoy pleng ki ki mentoy kuma ang ka Bible ka kitab Ecclesiastes habo Solomon wang pleng baro ka de ka bathala bat ka ba be ka bathala baro ka de ka ba be ka air bat ka ba mentoy ka de shisha bat na kwa ka nang pi ka ni ka por ladap hinang ye ka ban shimi ka ni ka por ba deng jo ka ba kum ka ni ka por blay kwa e pi pen kre ba pin ye don ben talang ka ka jing trai ka ba kraw ka jo blay ngin yo I ba ka jing shakri blay si sen kan yang rasong pin yo I biang si sen ka bor ba ka buram ka jo trai ba nang ni shakmat ngin yo I blay pin yang pat ye ka tabernacle ka jo David ya ka bala tua un sap biang ka jing pay jongka dai biang ka jing tua jongka bat ka Bible kong un nong lor un lap yo nong at u ba yo so wan yo ba bet sambai bat ki lumba ken penjau de ki wan tiang bat ki lumret ken umlo kani ka kren chapang ka jing trai ka ba kraw ka ba khat du jong play ai kani ka kten kan yarap yo pi meta ka sngi
ngakwa bi shong yeng wali shong red men sim ngam kwa ba bin perkhat bani kren sa ikini ge jingpang ngakwa ba bin kren ayu blay don ban le nang ni shkhman ke ege ban jana ni shkhman fini igi priu ge bam jukla ga bamun ki ba yeng ba sem jong fi ge bam jutre shakri yu blay kin shakri yu try ki priu ge e ga do no ki bam tre ban phai men ta gin phai jo try namar ge de ge por jong ge jing it ge jong blay ngakwa ge ni ge por wali pek jo blay de ge khmat ge besneu wali perkhat ba ni ge jing ja ge bu blay u le sneu la ni i ban ye pi u blay u pen kre yang aba de pi ya ka bangin yo I no ya ga jing tre ge crowd jo blay nang ni shikman na kwa fini ai duai na ga bentang ni ge por duai ba nan ge jing tre ge kham crowd jo blay duai bo blay un kneno la ge khti shi ge ri ge jat bin rio ha ga ban pen kala lut no igini ge e baro shi ge buram ge jo tangin duai tangin yang lang tangin ai ti la ge jo ge jingem tangin yang ge jaka ge busuda ya ka ban ni sa ya ga ban duai num ta ge ri ge jat bin rio bagi brio ki num yap ndre ki yo man ge jing pen ge jo try nget kini kala ya rap pi banadu men ta sni wat num shong yeng ban shutia ban shong ban shipelap me kai go por na kwa pen kre eladi knang ba pin yo ino igi jing try go crowd go jong play ai play un pen em ge yeng jong pi ba ko wei ai ki ba yeng ba sem jong fi ken yo mat ge jing pen em go ba crowd ai ge dong ge snong ge ri ge jait ben rio ge jingi kan yo I biang ge jing try ge jong play hakeleng ge patai ki brio jong play na keleng lap ai ge ni ge jing thol pa ki brio jong play la slam ba wei ni ge brio ge jong play David Wilkerson ha ki snam jo men shua ula dep kren wala da dan shu ne ula dep I thol pa ba kan dan ge ni ge jing ja kan ja ge ni ge jing e henry wong kan sadan ge revival ge ba crowd ka ban ja ge ri America bat keleng ge patai ba dai ni ge ta dang yang nang ni na kwa nang e fi tongin long positive ba play tongin dan gi khmat jong ge jing e tongin yo I biang ge ta ge jing try ge jong play ge ba crowd but da ka ta kan pelong e fi ba pin sha ge jing pen kre ge jong try to play ko khui pi baro ge ge por na kwa ngi le lang ni duai bat nga hakini ge khle ma tongin le lang ni duai tongin ni duai ngan duai bo play un ya rap e fi ba pin kre eladi hakini ge sni ge ba khat do ko try nga yang nang ni play nga wan ra ye ge jing kren ge jong a khmat chame Dua ya playing ala kranika ko patang kat to gat negi bang shim nakin nong rim na gaktian ge jame ba preng jong ne ge nem sneo ha preng jong ge jingja preng gi thma preng gi eriong preng gi jing yele preng gi jingdum preng hang ta ken try me try de ge bor ge jame na lendet preng me pen kre ken try ban ge dua ya play men play gi khmat jingi baro bang ni I ha preng jong ge kum ge ge jingdum me pen kre ye ge balang me pen kre ye ge bang et chitlop ge pertai ba ken yang ken try ba men yo men penon kamiki ba men yo men say ki begin la ikaban pet bat bani trailang hagari bible ga bakraw ga ba men site ngada sngo ko men gen try gen gtin ga ba maong pa akmik isngigen wan ba unang lurun lap unang ot uba yu sambai uba bet sambai yo uba yu sawan bat nang ta try maong pa gi lumba gen penjaw de ki wan tiang ba ki lumbre kin umno na ngat ken try kan jaga tangin yo ig jing ot ga bakraw ngani yo ig jing pen em ga riba ga jat ben riu try pen kre gen gi be yo sngo gen gi jing hikai pen kre gi yen gi sam pen kre yang I bano try gi be shakriye me pen kre able ayin yang go try gi sni ayin ya ga lente ga jame ayin yo I ga buram ble ga jame ayin yo I ga kamba ga jame gen jisu be long bala ken tiu bala ga khu ga tenga ba khu ga jame ble ngada nget ken try ble nang ne shkhmat ngin yo I ken pa men pel jana yi men pel long yi go try ba ga jingi ga long ba khlan but ngin yo I yo men sim ba khu jame un try ga bor shua ga jing rong no ken try ble ngi I not chame ga buram I look to me a jingle bag a jingero. Haka kurtenga don't jisu bana nasu ni duai. Hallelujah. Amen but amen. Net you blame kur khui film bag ni jinkren sa jisen. But nga GI kerpat but nga ong byang sa jisen. Duai bha I play pen ki ga don't know jofi. Bapin pa yagani shakalan kibrio. I pin share langika. Kala long ga jinker khu nga yo report man lagisngi nga yo phone call bro jisngi. But nganget lengba ga jing share lang ga jong fi fin dan bintalang aga hima ga jong play un kur khui pi bal ga yeng ga sam hi barok we ku play shibon